New Trapped Integrated Territorial Organization kalapan ram ya kajing temu jong arngot kibriyo gibalatip kerteng kum u damot bang bat u Palmon Sari ban syem ya kajing im jong u Salmon Rembai nakas nong sok Shri Mukla hakamit jong khandai tari ulber ajar pulai deka bedung ya u nakpo dagi kenjan nar banap ke organization lengba u ba don bok dahar president kala ong bagi bahiyang u Salmon u badai udkhot jong kahi kila ujo daga ijahar hathanat pulit umulong Shusho ke organisation kala kentui kita ki arngut banam sim kabui kajat benrio kebadan tang sitro da ka bakamai spa shimet kham na perkhat ya kasau kasian karibat kajat benrio Abai de bagi jingja ha khandai terik match arajar pulai ha ka ba we na ki member jungi I ba Solomon Rembai na ka thala Spain area I la sha dung da ka wat tukri ha ki ru sang snam ki ba nila iyo batip ya ki keteng juki udamut bang bat u Palmon Sari ha ka ba katkum ga jingtip jengi ni I ba ni yo ya ka details ba kite ki bro ki la khot yo u ban le saga jaga ban ya songkai andre ndal apa ya ja ka ba songkai Nagaliang kita u damut bang bat u Palmon Sari kila sim kabu punban da gabat semua ban peniap ya we na kil khat dungi u Solomon Rembai ha ka ba u la sadung hadu sun white lai white naga kpo si white naga kurung bat si white naga rendang jung u bat omde kang kata hendre hai habaki I ba ubre kolon nomor bau di berbuklain ki back sedaka kali kita la bau kulan Hamadan katkum gajing itu ba gajing I jonggi babun balang hakate gajaka pemuklan te ka e ba ni yu I hakane gajing ja kalong ba ga I sirkai nomor ba nakaliang jungi keseng ni trebe e ga hok ka ba ong ba ladangi bakla lane ni tre ka ba ya ke jing tmu jungi ka ba lade de bangi I ba ka baklaru endre ke ka bangi lale ngim jurandin ba ke ka ba baharu ngim jurandin klem ka jing shathong hangno ru kane sibanta le se ka de ka ka jing kuput ya ki khot ki jungi ya ki nong elam ki jungi le se manta ka jing sha dong jong Solomon Rembai ka de sibanta jong ka jing penduk lane jong ka jing ban penduk mensim no ban weng no ya kata ka hito ya ki khot jong ka hito da ka bakin khet no shwa ya ki tna ha ba shwa ba uding ba un khlem no namar kata na kalian jungi abangi lapoi sepo hostel ni I ba u Solomon Rembai bade u khot jungi jong athal sken udon na pedeng ke jing sitom ka bejur apa deng ke jing sadung jong u apa ki santli ke white da ko tukri hagine ki riu sang snam no de ke e ka bangi ni sungu don ban ong hang ne kalong ba I kwa ba ka police department ba kan simkhia nim kwa ban le da kabor lading kwa ban le da kabor ngin le haying jong utei u badung ngila ban le kem ngila le sing ngila ban le kano ka kam ka ba pensusi ye ki bahing basem jengki namar kata ngir ngim kwa ban le kita ki e baro Hendrai ke ga mangi kwa kalau ba ka an kan sim ya ka an kan sim khia khnang bat pen sitom mi kita gibreu ki ba sim ya ka an ha ka khti la jong namar kata ubreu uba marjan mo hasenda ki shonglang hasenda ki ya bamlang menta kan sim ya jingim jong breu kam de rusuk